Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ki bor pynïaid jong ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences lane ka NEIGRIHMS ki la pyntip ba ka 6 tarik u Jymmang 2025 ki la shim ïa ka rai ban pyndonkam ïa ka met ïap ka bym donkam shuh kaba don ha NEIGRIHMS, yn pyndonkam noh na ka bynta ka jingpule jong ki samla pule doktor kiba pule hangtei bad ha kiwei pat ki jingdonkam ha ka kam pule. Hynrei ha ka 2 tarik u Jymmang 2025 ki la lap ba ka met ïap kam long pyndonkam shuh namar ba ka la pyut. Kumta ki la kyrpad ïa kiba ha ïing ba kin wan kam noh ïa kane ka met ïap hapoh 15 sngi, lym kumta ki bor pynïaid kin hap ïaid katkum kyndon jong ki ban thang noh ïa kane ka met ïap. La pyntip ba kane ka met ïap jong u rangbah uba la 70 snem ka rta, uba la tip kyrteng kum u Shanta Bahadur, uba la ïap ha NEIGRIHMS. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.